U Myntri ka Sorkar Pdeng u Amit Shah u la pyllait ïa ka jingtei ïa ka headquarter jong ka battalion kaba thymmai ka Assam Rifle ha Zokhawsang, kaba jngai kumba 15 kilometer na nongbah Aizawl. U Shah u la buh ruh ïa u mawnongrim na ka bynta ki projek kiba la mang haduh 2414 klur tyngka, kaba kynthup ïa ka Laldenga Cultural Centre, ka Smart City Project, ka surok Aizawl Bypass bad kiwei kiwei ki projek shna surok na ka bynta ka Aizawl, Champhai bad Mamit District. आज पूरा north east शांति, स्थिरता और विकास के नए रास्ते पर आगे बढ़ रहा है। आज एक जमाने में नॉर्थ ईस्ट में उग्रवादी समूहों द्वारा हिंसा थी, रेल, रोड और हवाई संपर्क की कमी थी और डेवलपमेंट का नामो निशान नहीं था। और पिछले 9 साल में मोदी जी के प्रयास से, भारत सरकार के प्रयास से और नॉर्थ ईस्ट की जनता के सहयोग से पूर्वोत्तर में हम शांति ला पाए हैं, कनेक्टिविटी बढ़ाई है और भारत के बाकी हिस्सों जितना ही विकास नॉर्थ ईस्ट में करने में हमें सफलता मिली।